Lehniam Behdeiñkhlam basau Sngi Miet jong sen raj jowai hapo kanongrem ban Behdeiñkhlam kapang kasitom bat kiwe gijing snew haka imlang salang kelas dang haka pho tarik ujiliu hajar pusau nadu kapor dang step prengap but Lehniam batip kum kasiang kapha ne kajing ai bam ID ekibahieng hasem balaklat no nakane kaperthai bat yakane la pendep de kikenthai harengkat karyam ka bettenrai ba ipo ipieng Hakapor no pai Sngi kinong snong ka chiliang raj jowai ki badai ki khon raj kilami banaj ra ya u sembut knong na po klau bat penpoi hakjat ulum suyong bat na ka banta shimiet kat bai ka knong jo ka ten ka wet ka do la penpoi hayung lang do ka Jingpynkhreh na ka banta ka ne ka Behdeiñkhlam hapo ka sen raj jowai kala sedang nadu ubenai leber lengba ka Lehniam ka balatip kum ka kabai moknor Katba kabenta ba kham kraw pat jong kane ka Behdeiñkhlam kalong hakisau Sngi Miet kapala sedang nadu ka pho tarik jeliu hajar pusau bat kan kutpat hakalai tarik unai tung hajar pusau harengkat ka Jingpen irong yakirot hapo kasiem Ïaid